khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingbret pathar ïa ki jaboh jaban wat ha ki rud jong ka surok bah National Highway 6, kaba la pynlong ruh wat ïa ki paidbah ba bun ban ud ban nam hapoh ka thaiñ Byrnihat, ka la pynlong syndon ïa u nongmihkhmat ka thaiñ Bah Sosthenes Sohtun ban shim khia halor kane ka bynta ban leit jurip da lade ryngkat ki bor pynïaid district na ka bynta ban wad ïa ki lad ki lynti kumno ban lait na kane ka jingeh. Ha kane ka sngi nalor u nongmihkhmat la ïadon ryngkat lang ruh u MDC ka thaiñ u Bah Victor Rani, u Additional Deputy Commissioner ka Ri Bhoi u Bah MB Tongper, ki nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Byrnihat Area, lem bad kiwei kiwei de ki riewpawkhmat ka thaiñ. Ki jaka kiba la leit ban jurip ha kane ka sngi ki kynthup ïa ki rud jong ka surok bah National Highway 6 ha Borbhuin, bad ruh ïa ka ïew Byrnihat, kiba dei ki jaka ba ki paidbah ki la ud la nam bha, bad ruh kaba pynmih ïa ka jingsma ïutung kaba lah ban ktah wat ïa ka koit ka khiah. Halor kane ka bynta, na ka liang u MLA ryngkat bad ki nongïalam kiba la mih lang ha kane ka sngi, ki la shim ruh ïa ka rai ban ai syndon da ka jingthoh sha ka sorkar na ka bynta ban thaw lad ban ïoh ïa ka jaka kaba paka ban bret ïa ki ñiut hapoh ka thaiñ Byrnihat. Ina kane ka dei ka sienjam kaba ym dei shuh ba na ka liang ki Synjuk ruh ngi nang pyrshang nyngkong eh. Ina naduh ki por ba mynshuwa hi ngi la ju ïa pyrshang ban leh, na ka liang MLA ruh la pynpaw ba ïa buh ïa ka proposal. Te ngi kyrpad ki mo ïa ka sorkar mo ba kin shim khia lem mo ka proposal kaba i MLA jong ngi la phah, khnang kan long kaba kham kloi, khnang kan pynsuk pynsaiñ ïa ngi ki nongshong shnong. Namar ngi ki nongshong shnong, ki dorbar shnong ngi jynjar ba namar ri tang kawei ka dorbar shnong kam dei ka kamram kaba suk ma ngi namar balei, namar ba ki ñiut ki mih man ka sngi, ki jingbun briew ka dang wan, ki longïing ki dang bun. Sa ba kane ka Byrnihat area ka dei ka border area, ka dei ka industrial estate. Kam dei ka jaboh kaba mih tang ha ka ïew hat, dang mih sha ki industries ki don, kiba nongleit nongwan ki don, namar ka dei ka national highway kata. Te ka dang pynrah shuh bun ki jaboh. Te kane i ba ka wanrah shuh bun ki i sait met ki nongleit ki nongwan, kata ka dei ba ka eh. Sa ba ka dei ka entrance ngi lah ban ong, ba ka dei gateway ba ngin rung shapoh ka state ka jong ngi. Te nga kyrpad ïa ka state government mo, kan ba ka dei trei shitom bang ki MLA ngi, MDC ruh ba la wan, ki Sir Tongper ba dei i magistrate na wan ko district level ka jong ngi. Te ngi kwah ba shisien mo ba government kan phai khmat mo, ngin ai lem ka jingkyrpad mo ba ai jingmut lang na i MLA burom jong ngi. Ryngkat ka jingtreilang jong ngi ka Synjuk, khnang ba kan ym jia shuh kine kiei kiei. Namar i la ngi ruh ngi nongshong shnong ngi sngewlehraiñ namar balei mynta tang mynta kane ruh ngi dang mih media. Te ngim kwah shuh kein ba ngi dang ngin shah ayu biang, ngi kwah ngin shah kren, ngi dang ngi tong pynïaid shnong ngi jynjar. Lada ngim don ka jaka dumping. Namar ngin pynlum ïa u ñiut ha shnong ha shnong bad ka jaka bret ngi ngim don. Ba bun ki paidbah katno ngin khang lakam. Teng teng mynmiet ki bret, teng teng dang step phangat kiba ki bret, te ngin ym lah hi ruh. Sa bad ka dei ka national highway ngim tip mano ba bret mano bym bret. Te ka shim shitom ïa ngi. Te mynta hi na ka liang hi ka dorbar shnong jong ka Byrnihat area baroh kawei, ngi kyrpad mo lyngba MLA ba ka sorkar kan shim khia lem khnang ba ka state ka jong ngi, nangta ka thaiñ ka jong ngi hangne kan lait na kine ki jingjaboh jabai bad ngin ïoh ïa ka jingkhuid ka jingsuba khnang ba ka shnong ka thaw jong ngi kan long kaba khuid kaba suba. Ha ka jingi ka jong ngi, ka jingpeit ka jingkhmih ka jong ngi ïa kane ka rukom bret jakhlia pathar kaba ha baroh sawdong jong ka Byrnihat area. Kane ka area ka jong ngi, ka Byrnihat area hi baroh kawei, na kawei ka por sha ka por ka la nang kiew ka jingbun jong ki paid nongshong shnong bad ki ïew ki dukan kiba bun. Bad dei na kata ka daw ba nga la ïohi ba ki paidbah ki bun ki bret jakhlia kulmar kat shaba lap bad ngi la lap hi da ki, ngi la ïohi da ki jong ki khmat ha kaba jingdon lang baroh ba ki ïa ki bret jakhlia pathar palat bad ngi la pyn i sait met bad kumjuh ruh kan ktah ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad dei na kata ka daw bad na ka liang jong ngi kum ki briew kiba dei peit dei khmih, kum ki nongïalam kiba dei peit dei khmih ha kane ka thaiñ ka jong ngi, khamtam na ka liang jong nga kum MLA. Te kaei kaba nga sngewkwah ban, kaba don ban ong bad kyrpad ïa ki paidbah ba ngim dei ban bret pathar kulmar ïa ki jakhlia lait na la ïing lade, hynrei ngi dei ban nang ruh kumno ba ngin bret ïa ki jingjakhlia namar nga la ïohi ka la ktah shisha bad ka la ïohi pyn ka la kan ktah ïa ka koit ka khiah. Bad ha kajuh ka por na ka daw ka jingkiew palat jong ka jingbun briew na kawei ka por sha kawei pat ka la pynlong ïa ki paidbah ba kin bret ïa ki jakhlia kulmar ha kino kino ki jaka kiba ma ki ki ïoh ban bret. Te na ka liang jong nga kum u MLA ryngkat bad ki rangbah shnong baroh, nangta i i ADM, ïadon lang ha kane ka por. Te ngin hap ban buh ka jingkyrpad sha ka sorkar, namar ka la dei ka por ha kaba na ka liang ka sorkar, kaba dei peit dei khmih ba kin buh ïa kane ka common dumping ground, ïa ka jaka bret jakhlia kaban long na bynta ki paidbah, khnang ba kan ym wanrah ïa kano kano ka jingbret kulmar ïa ki jakhlia, bad kumjuh ruh ba kan pyllait ïa ki paidbah ha kane ka thaiñ ka jong ngi na kino kino ki jingpang jingshitom kumba ngi la ïohi ha kane ka area kaba ngi don mynta, ha kane ka area ïew, ba ka jingsma ruh ka na ka daw jingbret kulmar ïa kine ki jakhlia, ka jinglang jong kine ki jakhlia hangne ka la pynsma sha ka, bad ngi la da lade ruh ngi ïoh ïa kata ka jingsngew ïa ka jingsma, te ka kan ktah shisha na ka bynta ka koit ka khiah sorkar, ar snem mynshuwa, na ka bynta nga i ka jingdonkam jong ki paidbah, la buh ka jingkyrpad sha ka sorkar na ka bynta kane ka dumping ground. Te ngi dang ap khmih lynti bad ngin sa buh biang sa kawei ka petition, ka reminder sha ka sorkar, namar ngi la i ba ka jingdonkam na ka bynta ban bret ñiut ïa ki, na ka bynta ki paidbah baroh kin ïoh ban bret ñiut ha kawei ka jaka, ka long kaba donkam haduh katta katta.